Ki katto katni ki kam jong uba kermen chela hakabaya dei bat ki benta kum minister ba arsian ka sarkar Meghalaya balam khamat daw menteri rang ba Konrad ki sangma. Ka excise department kalong ka department kaban kami bat ban pe ya ki kam bi ain jong ka khai ka pateng kinong di kiat bat ki bom don ru ya ki kot kisla ki babiang. Ka revenue department pat kapet ya ki jing don kam ki baya dei bat ka pisa ka jinglot jingsep ka jingmi bat ki wepat. Ka disaster management kalong ka kam bat penyai na ka benta ban yada ban theo jingmon kumno ban kiar ya ki jinge bat ki jingmen sao haki babun kirkom. Ka legal metrology ka dei ka ain ban tre kam na ka benta ka jing theo ya ki mar ki mata lani ki tiar kitar ki badai bandi da ka jing theo lani da ka jing khia ka jongki kum ka petrol ki mar po kendo khnang ban punduna ya ka jinglun jingsep haki benta ki babun kirkom. Ka home department kanong ka kamban pitkana ya ki kot kisla jongki brio ki banabar ki mawan poi hakari jongi bat kumjuro ya ki brio na kari jongi ban penbiang ya ki kot kisla haba ki leche ko pat kiri kadai ru ko na ki kot kisla ki badon kam khamtam haki jakaba mar khapot khnang ba kalai kawan jongki brio kanong ka basuk